Aingo eu blei bala play pad ingi kan kelat sa sen pat nginyo ban ai ka jing syakri u lengba jong kani ka program ka baga balang kala penbeng lengba jong kani ka online service nilayo ya ka ban syakri u try hagini tayo ki bala dep sngi jong try lengba jong kani ka lat ka boleh la play yangi bat hakani ka sngi ka bamentaru nginyo ya mane syakri lang ya try kum ka balang baro ka we lengba jong kani ka channel lengba jong ka internet lengba ka YouTube ka boleh la ai yangi kum ka jingker khu watla ngimla ya ka ban ya lumlang ka yeng ban tang jong try menta la kum ba sau banai tam ti ngai schem ba bleu ni ban ker khulang yangi man nga priang so bhai phi baro ki prabangai ha ka kerteng ba thiang tam jong try balo nong pan im jong Jesus Christ ti ngin yo ban ya syakri lang yu try daga jing kmen daga jing lai luit kan donut ga jongi walang im yo ban ya kendu mar khmat yui pat kum ki prabangai Dari itu ngin ya syakri lang yu try ni simenta lang hakani kapur lengba jong kani ka online service ka bau try ulayo ban ai ban playing yi ya kani kalat ti haga pas dang jong ni jing syakri yu try ngin yo ban ya sedang yi ka jing syakri da bang ruai ka jing ruai ka ban nyo phui ka jing ruai ka ban nyo phui ngan puli ya kada khot ka manungkong barga khoros ngasok men ngala shem ya galan tiu try barga mensem ka jonga menta kala suk kenjai la jingele ki bon bat jing eru kin omwai ngantur slur bat ujisu ngam ting ngam jing risa kinang wan ki pajba ki wan da jing men yunong shun ki job ngap jing risa kinang wan sha seyon kinang ya sha ka jing job kinang wan ya lum blasius pa utrai saudong gading na gisno kiakmen mangaru mentang akmen ngadon lang nganyai job bat ki blasius pa jong utrai badadin baladep ya kaban ruai gani gajing ruai I ba amus marabnyang inyo ban puli na kaktin jong play baban yalam ya gani gajing syakri ha gajing ruai di ngan khot menta yai ba bobi leng hoi inyo banyalam ya gani ka jing ruai ngas ngok men ngala shem ya kalenti jong utrai bat kamen sim jonga menta kala suk kenjai lajing ya le kibun Bajing rukin omwai ngantur slur bat uji sungam ting Skap jing risa kinang wan kipat pa ki wanda jing men yunang shun ki job Skap jing risa kinang wan sha seyon Kinang yat syaka jingjo Kinang wan yalung Blasius pa utrai Saudong kading Nagis no kiyak men Mangaru menta Ngakmen ngadon lang Ngan ya jopat ki Blasius pa jong kat nungala sakma hajing thala ka berthai pat kilo ki baong kamla yo jing ai play kat nunga ken menta mangala yo ya ublay ngayo ya pat uji sungam ting skap jing risa kinang
seyon ginang yat syaka jingjo ginang wan yalung blasus pa utrai saudong kading takis no kiyak men mangaru mentang ngak men ngadon lang ngan ngejobat ki blasus pa jong utrai haka jing long kawe pat ka jing ya I jing khut jing pen em ba janai ki nong ya lap ki re khut la usoi tan galen ya ka jing japan pentut ye tips kem bangin job pudon uji su ngap jing risa kinang wan ki pat pa ki wan da jing kan yunang shun ki job ngap jing risa kinang wan sha se yon kinang yat sha ka jing job kinang wan yalung blasus pa utrai saudong kading nakis no kiyak men mangaru mentang ngak men ngadon lang ngan ya jopat ki blasus pa jong utrai lem ki parbangit baro ki bapek lang ba jong gane ka YouTube channel online service balapun baik da gabalang jong blay Mekhalaya Sam pentorum kra maupun yai ku blay ye pia ka gateng ka batiang tang jong try jisu bolong nong penemu jong ni duai blay boblay ni oban long regat lang ba jong gane jing shakri ya ka ba gabalang kalayo ya gaban penbek padi shwai ya ka bangin ni osngeu ya jing kren ga tin ga jong blay ini oban yalam jing mot katto kan ne banta na ga tin ga jong blay ya ka bangila ban shem na ke kitab sam ka ba khandai puai ka kitab sam ka ba chispa ar puai banta na tin jong blay kong kum ne ta ba shong ha ga jaka bri jong ba khli tam e unyo yai ne hapo ga jing ka jong ba den bor baro ngan ong sapang utrai ulong ga jakari jonga bat ka kut jonga ublay jonga hau banga ngai senia nabaun pelaj me na ka sangkhawia jong nong riam bat na ka jing yap klam kaba pen sneu untap yeme lagi snare bat hapo ki thap nyang jo meniori yeledi ka jing shisha jo lo kan long kasti bat ka tiba menom siap ting na ka jing trim men met lom ne no khnam ba her man sngi na ka jing yap klam biyat ya ka badum lom ne na ka jing penjot ka ba penjot man sngi hasenda jong mesia jar ken kulan bat sibo hajar ka ti ka mon jong me Henry kan omwan hajan jong me hakmi utawa sumari ki Israel unom samthia lomni yothia utrai ulong long sumar jong me trai ulong ga jingka jong me hakakti kamon jong me kasngi kanom sho ime mansngi lomne ubnai men me utrai un sumari me nagabas new baro un sumari ka sim jong me un sumari ga jing mi shabar bat ye ga jing wan shapo jong me kata kasnam te kan solong gadak e phi ke yeng hakaba pidon abat habapio I kata kasnam ngan yait lait palat ye phi bat kata ga jing peniap kan omlong yakaban penjot ye phi haba ngai shoyap ya ka rijip in le jaga jing duai a tribe oblaying wan igaban aingo yume namar mela pli gane galat ya ka ba ninyo ban shakri yume lang ba jongane ka YouTube channel ka ba poi ha ki yeng jong baro ke balaban snap Iwan ye kaban kerpat ye me ye kaban men ye oban kerko ye ka tin ka jong me ye kaban ye oban puli bat ban penchong hagani ka klip mat ai ba ki benta baro ki ba
ki kular ge jong me ke ba memela kular kin dalong bat ngi yarap rua try ba jong abadu blei bo ba hagabakum gani ka por ka ba hagabakum gani ka por ka ba pen syayong jingmut ya ki babon ngas ngawi ka ban kerpat bami men wan ban le play ka jim ga jongi ka jing ya dang you don kam na me ka jing ya rap you don kam na me ka bor jong me hagal tia jongi kabaman kesngi ni don kam na me ni wan ru ya kaban kerpat atrai be jong abadu blei bobha baladolong kamwan ke jong me ya kaban penduk no ya kene ka klam ka badon hari kasih jantia jongi hamekalia hari india badha ka protehi baro ka we kabalakta ni wan ya kaban kerpat yo me kumba me atrai be jong amela pen pau ya ka kamba ka we hadin ka we lang ba ki kon Israel medang longo juru hagian igesngi kan mau gerbang ko tribe bam komba kasnam kabalata hagi syaukat jang ki yeng ki kon Israel menbagi dan hari Egypt kalau long gajing yada ai ru ko trai ki to baro ki bawat ya ka kmat jome ki ba pai shame ki ba dem hame ken long kata kadak kasnam ban yada habing don hangno habing lek shano ngin mat ya ka jing darkat bat baga bor jome kan long lembat ni iway pa iway ni wan banay tiru ko try bo bhaye kene kapor hagik ti ke ba krabor jome hagabaw syakri jome ni oban syembenta lembat ni ai bo men sim ko ka bor ni obalong rengkat bat ni lawan ye kaban pen kantang bat ban bo ikine baro hameu jisu balong tribe nong penem jengi mentaru bat halagerta amen tinggi ai kublei naga bentau syakri jong utrai ubalayo ban simenta ya ban pule naga ketin ka jong play ban yalam yangi ha jing duai ha ka basdang jong ni jing ya seng tu trai yo ban kerkhu ya pi ba na ron kat bat pi ha gi sngi gi por baro winang wan pinang la ban syakri kambha ya utrai te ha ni ka por na khot lang yangi ki prabangai baro mungkin yo ne lelang ki jing duai ni duai ye ki atli ki mat jing duai kan ko por ka jing duai ka benengkong kin yo ne duai na ka benta ki prabangai baro ki long yeng ki long sem baro jong ki prabangai nadu ki heb barit ki samla ki long kmi ki long pa bangin long klan hau trai wala ngimla shu ban ya kendu ka yeng ka jong trai ngimla shu ban ya penong jeseng ko ma julong Nrei tuanya duai bau blei unbu hangi ke jinget ke baskem ni duai ru lada don nap teng jong ki long yeng long sem ki badon nap teng ki jing ke jing le ki jing jar bau blei unyo ban play kalat yaki ban un pelat yaki ni ki jing baro le si don ru nap teng jong ki badon nap teng ki jing pang jing stom ni duai lang bau trai unyo ban kner ke di jong u ban pen khia na ka benta jong ki itu ni duai hak ni kopor nam tagi parabangai baro haga balang jungi au blei buk pa jingi bah beneng wan ban aingu yami hak ni kopor ba me met try ji subokodor me aingi kan ni kalat mangyo ban syakri yami atrai wala atrai ji subokodor shisha ki don gijing ki don kini gijing penwit kan try ji subokodor nagaliang kan try bi jong kani ka jingpang kan try ka balasari ka patay baro ka way nrei mela playing ye kani ka lat ye kani ka lenti pat kan try ya ka bangin yo ban syakri yami man mani yami ban penuburomi ka keteng ka jumi ku try bi idwaya try ji subokador namar kata ba man isnei naga benta jong ki long yeng ki long sem jong ikum ki prabangai baro kan try bi don na pedeng jong ki try bi ki ba mat ki jing ki ba mat ki jinjar ki ba mat ki jing duk ki jing kerdu ba don ru atry bi napdeng jongki badona pedeng gijing pang gijing stom duai ban kor pat ik kerteng jome ba me menom eno men dorang kat bat ki men kar khui ki men play ki lat lenti bagin yo mat ik gijing kar khu ki jome lagalong ki kam ki jam ki jongki gijing trei gijing kta ki jongki bagin la ban roi bagin la ban dap kar hai ken trai bi de gijing kar khu ki jome hoi na ta ki ba pang ki stom me dang long ju blei bran bor blei ba im ubala ban pen khia ik gijing pang baro ken trai kumtangi wan na kanega por haga kerteng ka jumu try no mani Yesus Kristus banduai
ban IT kan try bi ya ka jing pelat ka jomi kan try na ka jing pang ka jing stom baro knang ba try bi kum ki khun ka jomi kinang la ban sakhi kham bhai mi kinang la ban phlai ka kateng ka jomi ban pun burom mi ka kateng ka jomi ko try bar ba try jisu bakador baga jinget ka jong ki hamia try kan nang scam kan try kan bagi por gi sngi baro kinang try bi tu is nayomi ngi kum ka balang hi baro ka we kan try ya ka bangin la kan try bi ban long gi bashir hem yin nak ba ka kerteng ka jomi langi don hangnu kin try mangin long gi sakhi ngin long gi jing shai ngin phlai ka kerteng ka jomi ko try bi ya ka jing im ka jongi inget mes ngeu ka jing duai ka jing ko pat ka jongi ka por brom ka jing ro ngi a shemi ha ka kerteng ka jong jisu amen ka jing duai ka ba har ka bangin yo ban duai ka ni ka por kalong na ka benta ka ni ka jing pang ha ka perthei hi bro ka we ka balawan mansar hang ni po mi khria jung iru yu i menta ba klanang kiyo tin rei ngim do jing kermen nginom no man sim kum ki khun jong ble inget ha ka teng bron bor jong trai ble jong yu long ble bo pen khia ai ki jing pang baro wong ngalong trai bo pen khia ai ki jing pang ki jong fi ba ka ting jong ble ko ong ru ba la de ki breu ki jong a ki war ka khmat ka jong ki pen rit ti un pen khia ya ka ri ka jong ki ti ngai scam ba bun kum ki bangai ha ka ni ka ri ka jong ngi dwai na ka penta jong ka ni ti ngai scam ba utrai un yo ban wan jong ba bun yo an pelai no mon weng no na ki ni ka jing pang ha ka ni ka ri ha ka ni ka state ka jong ha mi khalia bat in dwai ru om ta na ka penta ka state ka jong ngi re ka ri India baro ko we bat kum ju ru ha ka pathei hi salon sar ha ka ba utrai un yo ban kner ka ti bran bo jong u ban pelai no na ni ka jing pang klam ka balawan ha ni ka por ti tu ni dwai lang ha ni ka por na kam ta jong kani blai wo pa jing ba beneng i wan ha ni ka por sai sen pat ya ka ban dwai ba ban yai dwai ya try ban yai khot gar pat ya ka teng ka jomi mo mi kan try ji su ba ko dor men le is nei kan try ya ka ban weng no kan try bi i ya ka ni ka jing pang klam kan try ka balawan na try bi i ya ka ban sar ya ka ni ka ri ka jongi ka ri India baro ka we kan try bi i hoi kan try ji su ba ko dor ka ni ka state ka jongi kan try ji su ba ko dor ni dwai ya try ba mi manom eno kan try hoi abang i phai syaga perthei habang i phai sigini ki ya try ngi yo sngew wa try ngi yo i kan try ji su ba ko dor tang ki jingdo jing kermen kan try bi i nrei kan try ji su ba ko dor ngi ai ngo ya mi bangi syakri mi u blai wa i mu blai waran bor u blai barang sensar u blai barang dana try bi i hapdang jongi baru badang long unong sensar kan try ya ka perthei baro ka we kan try bi i kum tangi wana try ban wat i ka khmat ka jomi ban war try bi i ya ka jing pen khia ka ban mi kan try bi i ka ba mi man wan kan try bi i ya ka ba men yo kan try ji su ba ko dor ban weng no kan try bi kan ni ka jing pang kan try ji su ba ko dor ka balawan na try bi i ya ka ban rung kan try bi i hak wei pa ka wei ka ri try kan ni ka perthei hoi try na ka benta jong kan ni ka ri ka jong ya try ji su ba ko dor ji su bi i ngi scam na mara try bi i melong ublei upala kular kan try bi i me ong melong ublei ya try bi i uba pen khia i ka jing pang ka jongi melong ublei kan try ji su ba ko dor uba thau thamai ki met phat ka jongi ko try bi i kar kum ba ten ka jome kan try ji su ba ko dor ha ka sam ka ba shis pa lai ngi scam kan try ji su ba ko dor ba men le kum ta kan try bi i na ka benta jongi hoi na ka benta jongi tu ki ri ya try bi i ha ka ba bun ki men sim ki ba ko dor ki ba la do no kan try bi lang ba jong ka ni ka jing pang kan try ji su ba ko dor tu is nei na benta jong kiru ba to ya rap kham tam me try ba lang ba jong ka ni ka jing jia ki men sim ki ba ko dor ba na do ki nong sensar na do try bi ki barit ki baria bat baro kan try ji su ba ko dor nginang kan try bi ban wat ka khmat ka jomi nginang kan try pendem ban wat yami ban IT la di hami ko try ban long ki balapan kre ko try ya la ka jong ki jing im ha ka bangin yo ban ya shem ban mi nginget kan try bi mes ngau mes shashkor ya ka jing dwai ka jing khor par ka jongi mar ka borom ka jero barong i ashmi ha ka kateng jong jisung i dwai ngi pan mentaj ki bom jukur ru amen ti menta ngin yo pat ya ka ban ya ruai sa ka wei ka jing ruai ka ba rius pa khatsan
ka jing ruai ka ban riu spa khat san bad hadien jong ani ka jing ruai ngan sobha ban khot no ya usyakri jong utrai i Dr. Miros Rani inyo ban sim ya ka benta kani ka por ban ai ya ka jeslok nagaktin ka jong blai hap deng jongi ngin yo ban ruai kani ka jing ruai ka ban riu spa khat san bar haring kata syakri jong utrai Dr. Miros Rani inyo ban ai ya ka khubor nagaktin ka jong blai hap deng jongi bad hadien baila dep ban ai ka khubor insa ai ru ya ka jing ruai penuai ya kani ka jing syakri jong yo utrai ka jing ruai ka ban riu spa khat san ngan puli ya ka dekhot ka banengkong bat ka khoros ka baong kumni ngi syong aperthei babun jing thala jing jing wit ki babun yai ap yai duai minot ku para hakajat chisu don jing hun long klan bat yai ne ku para ba i habanda wai no nang ni na la jing lek satang khandiat eryong hadin dangsa kinwai no jingdum baka ka jingruai ka ban riu spa khat san Ni shong ha per thei ba bun jing thala jing me jing wi ki ba bun yai ap yai du wai mi not ko para hak jadi sudan jing hu long klan bat yai ne ko para ba i ha banda wai no dang ne la jing le sa tang khan yat yong ha din dang sa kin wai no jing dum ba ka kis ngi kis nam ba tham mai kinang wan jing wan utrai la ha jan ni tei ban im ha jing du wai ba jur nang shun ha jan e utur long klan bat yai ne ko para ba i ha banda wai no nang ne la jing le sa tang khan yat yom ha din dang sa kin wai no jing dum ba ka jing im ba suk hang ne ngim la ban shem jing dum bar ben ruki ka yai trei mi not kat pa ski dang sa shen kin wai no jinjar ba long klan bat yai ne ko para ba i ha banda wai no nang ne la jing le sa tang khan yat yong ha din dang sa kin wai no jing dum ba ka
long suk bat la utrai long klan bat yai ne ko para ba i ha banda wai no nang ne la jing le sa tang khen yat er yong ha din dang sa kin wai no jing dong ba ka Haga bening kong ngapan pau ka jing aingu yau trai uji su nong pen em jongi bang nang la ban yo ka pakom ka ni galat ban pen long ya ka ni ka jing sakri yo haga ni ka yeng ka bakantang bat ban sakri lang bagi prabanget na ki yeng sem ke ba ki baro ki don nga ai ku leger pang ka balang blai po pen thor kra ka bala pen khre ka ni ka program bat ker pang ru iki khon samla ki bala pen lut ik por boj bat bor ban pen khre pen bet pen biang yang ini ke program jong ini ke jingeseng. Ngap diang sobha ya baro kinong sngap nuru ki para bangej ba e jong balang blai penthor. Bat baro ki para bangej bat ki parlok ki ba yo ban sngap ya kan ni ke jingkren na ke tien ke jong blai leng ba kan ni ke jingeseng. Ka banta ka bangi kwa ban slot ke tien ke jong blai kalong ka bangi la ban shem na ka sam ka ba ar phulai ngan pule ka ong kum ni. Utrai ulong unong ap lang brot jonga nganom kerdo upen tia yanga hagi jaga plang bajerngam uyalam yanga harot ki ki bajai jai upen phaipat yaga man sim jonga uyalam yanga hagalenti go hok naga benta ka gerteng jong u shisha langa yat ru yaga them ka serngeu ka jing yap nganom shep ting yaga basneu namar medon ringkat mame bat nga udeng do bat ushando jong me ki pentingan yanga Mesyang kami ya khmat jonga hakmat kinong shun jonga mesle ya ka kli jonga da ka umpniang ka khuri jonga ka shle shisha ka jingbha bat ka jing isnei kin bot yanga baro kisngi ka jing em jonga bat ngan shong haga yeng utrai jiunom kani ka benta ka bangala pulian ka tin ka jong blei kalong kasam ka ba bon nanging sngutenat bat ngelala andat ru ban pulieka bat ka basungut nat ka longba ka don ka khubor ban kren yangi hage ba kum kini ki por nagaktin ka jong blei kani ka banta ka bangala pule naga bible ka yathu shaphang utrai unong ap langbrot jonga ne ha ka context jonga testament bathmai ngila banong utrai ulong unong ap langbrot babha jonga kombala tho ka gospel ka jong yones kalnong ka shi pho ka khot ka ba khat wei Kom unong ap langbrot ubabha uba eke langbrot ki balong mangi ki brio haga perthai baro ula IT yalade ban yap halor ga ding phna ban pelat yengi naga jing yap haga jing syukor jongga pop baru saitan ban ai ka jing ada bat ki jing kerkhu yengi ngikwa ban pet tang ki lai tli ki jing siam ne ki jing kendo jong debit kat kum balatho hakan ka sam ka ba ar phulai ka ba ningkong ngila ban siam ka khot ka ba ar ka ba ong kum ne upentia yanga hagi jaga plang bajarngam uyalam yanga harot ki ki ba jai jai ka jing siamu debit hagi jaga plang bajarngam bat harot ki ki ba jai jai kani ka yatho shai kedar yega por jong kajing kerku kapor jong kajing dap kerhai ngalaban ong kita ki mountain top experience haga jing yai lenti jong kajing em u debit ulamat yekene de ka bakum gini ki jing siam bau debit open pau shu habur wai ka sam ka bashis pa lai wong ko men sim jonga tukur khuyu trai bat baro ka bahanga yega gerteng bakho jong u namar kini ki jing shem jong ka jing kerkhu bat ka jing dap kerhai bat ka jing long ringkat ka jong utrai la pendap yega donut jong debit daga jing kemen bat ka jing yaro kare ga por haga jing im jong u baga jing kemen bat ki jing yaro kilong shibenta kongsan haga jing im jong u
Ula flash usuk ru agak sam ka basis pa lai udah ong. Ba ula mat ye ka jing map ai ka jong try. Ula mat ye ka jing pen kia ka jong try. Ula mat ye ka jing pen pong pan snyat ka burom. Ula mat ye ka jing pen kedang hapaling ki jing kerdo jing bam. Ula mat ye ka jing pen thamai ka jong play. Ban mat kat ke ba kum kini ki long shisha ki jing semen sem ka bangi laban khot ki bau David ula shem ki jing semen sem ki ba harot ki jaga plang ba jerngam ba harot ki wa ki ba jai jai ula mat ikene u David pendala pulebha dei na marba ula ya bat u nong ap langbrot penda pule ka tu banta ka bangala pule ka khot ka ba ar ka ong u try ula yalam u David u yaj ba u try bat kata kadai kalenti jong ka jingker khu ka jong try ngiru ki para bangai ba ki ba sngap ba ba yo sngow ka ni ka jingseng nga sngow ba ngila ban mat yakini ki jingker khu jong ki jaga plang ba jerngam bat ki jingker khu harot ki ki ba jai jai ladangi ai tilot yalade haga jingalam unong ap langbrot baba kalenti jong ka jingker khu kadai kalenti bangin sha haga jing yalam ka jing tinlenti bat ka jing kershan bor bat kumjo ro ye ka jing ai tilot jongi haga jing alam jong ni unong ap langbrot baba ubalong u Jisu bat unong penim jongi ya bat u Jisu ya mar rengkat bat u un the unyalam hakilenti jong ka jingker khu wat ki por ki ba ki bangi ki ba kum kini ka ba arpat ka jing semen sem ka jong David ka ba kwa ban ya sam lam ngani ka por ka long ka bangila ban shem hagar khot ka ba saw jongar ka sam ka ba ar khulai ka ba ong kum ni shisha langayat ye ka them ka srngeu ka jing yap nganom septing ye ka ba sneu namar me don ringkat mame batga kani ka ba ar pat ka yo thu ye ka wei pat ka jing semen sim ka ba pher ka jong David haga jing yat lenti bat unong ap langbrot bat ka ta ka long ka jing yat lenti ye ka them ka srngeu ka jing yap lani don ki nong tho ki bala ong ka dei ka jing yat lenti ya ka them ka ba dum tam ha ka jing jong u David lani ka ta ka bangila ban khot ka tin phareng the darkest valley in his journey ngamtip lagani ka jing yat lenti ka dei ka mon ka ba janai ka jong blei ne namaru David ula ong hang ni la ngayat hagatu ka benta ka balingkong ka bangele pech u David upandan kam gini gintenu ong utrai u yalam utrai upentia hanrei menta padu ong la ngayat ka kentien nga ka don kani kala bandai ba ulayat halaga jong ka monru ka bamut la banya kendo ye ka them jong ka srngeu ka jing yap la ne ka them ka badum tam bau bleu sha kum ka jing tenjo ne ka la bandai bangila yat lat bat kentat ye ka mon ka jong blei ka ba kwa ban ong si sien ka long ba ka jing yat lenti leng ba ka them ka srngeu ka jing yap la ne leng ba ka them ka badum tam ha ka jing ka la bandai namar bau bleu yap sha ubleu yalam banten ju yangi kala bandai ru na marba u David la ne mangi ngi yat lat na ka mon ka jong blei na ka jing ka jong David hi ngin yo ya ka jing penshai ya kini ki artli ki lenti lengba ka them ka srngeu ka jing yap ka baningkong ka ma kwa ban pen I na ka jing yat lenti ka jong David ka long ya ka jing shemen sem la ne ka jing yat lenti jong David hakatem ela hakal kitab Samuel ka baningkong kal nong ka khat nyo phila ban sa puliaka ka jing yat lenti jong David hakatem ela haga jingale jong u bat u Goliath kani ban su ong lengkot kala dei ka jing yat lenti lengba ka them ka srngeu ka jing yap namar habau David u don hakani ka them u hab ban yat bat ban yale yo Goliath u wei na ki riu ya pom ba krautam jong adu por u tip baga jing yap ka ap la ne ga dei ga jing yat
leng baga them jong ka serngeu ka jing yap hanrei ka ni ka jing yap ti jong debet ka long ka ba shai ka dar ka de ka mon ka jong ble ban ya hangta ka de ka jing alam jong u ba un ya ha ka ni ka them bat ka de ru ka jing ten ju ka jong ble nget ye ka jing em ka jong debet bat ka ba sngo tenat ka long ba u ble ula don ringkat ba u debet u neu dong ap lang brot u bang le kren u ba bha u ba dap daga jing age u ba dap daga jing isnei ula ai jing job ya u debet haga ne ga jing ale u debet shem la yap haga ta ga them jong ka ela la ne ga ta bang ela ban khot ka them ka srngeu ka jing yap ngiru para bangaj ba e jonga ki la bandon ki por jong ga jing tenjo kham tam ki ni ki por ki bangi emta ki por jong ka lockdown ngie gendo sibon ki jing tenjo haga jing em harengane thu yepi ka jingker ben ka long ba naga sam ka ba arfulai naga jing shemen sem ga jong debet ba u blay u nong aplang brot ba bha u don ring khat bat ngi bat onom eno engi ngakan mau ka jing thu khana spang jong way missionary u badalet missionary seri africa ban pelengkot on daw la poi hangta hagi tagi por nama ga jing jor jong ga malaria ki aru ki khon jong u ki la yapno mdei tanggata ka tengah ba e jong u kala yapno bat hadin mola dap tep di ka tengah jong u ola wan ka yeng ka kamera ka baret ban shong bat ki jing kit ke ba khya ki jing kenja ki jing tamang jong ka jing im bat mdei tanggata ka ronga po ka man sim jong u imat u blay ola eno yanga hapdeng kita ki jing kit ba khya bat ki jing pang jong ka man sim ola shong ka kamera bat yo thia bat ha ka jing yo thia ola i ka jing pot snew ulai iyela de bau ya hagi takis yap jong garut duriau jong kata ka jaka ba ulai ikat bodang pek uyo i ke south ligi den jat ba ula sngok men ha kata ka jing so thu jong jing pot sneo na mar balai ha bau i south ligi den jat uyo i ba artli ki dei ki den jat jong u bat artli ki dei ki den jat jong trai u sngok men ba sngok ngan ka man sem hanai kat badang ya kata ka jing pot sneo uyo i ba ki artli ki den jat ki sedang ban jano mat sa satang artli ki den jat bat on daw la yo i kata ula sngo si na mar kata jing pot sneo ula sngo ba menta la sa satang ki den jat jong u ula yat marwe baru try ula eno yo ula kan dit na kata jing pot sneo bat ko mola yam ka jing pot sneo ula yam ka perthairu bat ula duai wong ko try menta sisha mela eno yanga hanai ka bakum kata por ka basu tanat ka long ba uyok sngo ye ka sur ka jong mun se ma khot jong blai ka ba shai ka dar ka ba ong yu ko khon haba ma yo i sau tu li ki den jat ar li ki jong me bat ar li ki de ki jonga mem shem la bakla hanre haba ma le i pat satang ar li ki den jat ko khon kim de ki den jat jong me ki ar li ki den jat ke ba ma yo i ki de ki den jat jonga namar mem la shu ban yat ngalara mangayame hakikti ki jonga yaro utrai para banget ba e jonga ngakwa ban ong yengiru age bakum kini ki por jong ki jing ki por jong ki jing tenjo la se don preng jing ki bala ya ya kata ka them ka ba dum tam haga jing im jongi anre utrai wong ngayat ringkat bat pi la phemi i ki den jat jonga la singa ra ye pi hakikti ki jonga namangalong unong aplang berat pa bah jong pi ka khubor ka basngo tanat ka ba arpat ka bangi shem hakata ka jing shemen sim ka jong debet ka banga khot eka ka bat sheba experience lane ka jing ye kan do jong debet bat ka bat sheba ka ne ka de ka por ba u debet ula claim ye ka bat sheba ka tnga ka jong yuria bat onda ula claim ula le ye ka ne namar ba ula kan tat ye ka mon ka jong blai ye ka sur pasiau jong mon se ma khot jong blai bala ong yo ko debit wat lepop ula ngap ye ka jing kwa brai ka do bani ka sur ka jong mon se ma khot jong blai ula kan tat ye ka mon ka jong blai bat ha ba ula le kum ni kalau wan ka jing bisha lang bau prophet Nathan pila ban shem ha ka kitab ka ba ar jong Samuel kal nong ka ba khat wei kala ap ka jing yap yau debit ban ngala ban khot let's say ha ka jing yat lenti jong debit ka ne ka de ka them ka ba dum tam ha ka jing yat lenti jong debit hanai ka ba sngotenat what about debit
ulakan tat yo blay une unang aplang brot ubau David urwai hang ne haga jingruai sam ka ba ar hulai shem lakan tat una aplang brot yo David shem la ino una aplang brot yo David ula isen eu bat ula wan ban pelat yo David naganega tem ka ba dum tam ka tem ka ba dum jong ka pop bat ka jingyap kalong ka ba sungot nat para bangaj ba ichonga aradon na preng jongi ki ba don ka ba kum ka ta ka poru ngila ya leng ba ka tem ba dum tam jong ka pop unong ap lang brot ba bha u don ban kner yikti ban ra yengi u David ula haba ula mat ya ka ba kum ka ni ka jing ka por ka ba dum ka ba kum ka ni ka por ula yo mat ya gikti ki ba kner jong unong ap lang brot ngiken mau ka jing rai semen sem ka ba bang ka ba tiang ka ba ngi juruai ka ba ong habuk ner lagak tianga habuk ner lagak tianga ngala jot lasep habam yo yaublay habuk ner lagak tianga kani ka jing ruai kaya tu ye ka jing le ka ba pala jong unong aplang brot ba bha ubayai kner ye gikti lagalong yo David hakata ka por naga tem ba dum jong ka pop bat ka long ru ka jing le jong unong aplang brot naga banta jongi ban kner gikti jongi langila jot langila sep langila don haka jingdom bashir kai u kner lagi ti ban pelajengi ya roi utrai para bangit ni don jingkermen nama ni don unong aplang brot ubabha kabalai pat ka jing siaman sim ka jong David ka bangakwa bani kren kalong open pipe pat ya ka man sim jonga he restoreth my soul open pipe pat ya ka man sim jonga kata ka dai ka jing yotho bar ka jing siaman sim u David haga jing adai baru ne unong aplang brot ubabha u David ulayat haki temba dum jonga pop ko mangala ong naga daw ba ulakan tat iga sur jong man se makho jong blay baru la ngap wi ga jing skren ka ba wan naga jing kwa brai ka do aga jing em jong u ula pan so si yo nong aplang brot babha balaya lam yu haki tem ki ba ngotenat jong ki bajaka plang bajerngam haki tem ki ba don ki ki ba jai jai ula paidin ula bakla barula sakma nagamon ka jong blay u David ula mat yagi jing thang bamla ban batai haka jing yat lenti ka ba jingai nagamon ka jong blay pinyo igane haka sam ka ba ar hu ar ka sam ka ba shwa jong ka sam ka ba ar hulai ka khot ka ba ningkong pinyo i ka jing yam la ni ka jing perta ka jong David ka bu ong u blay jonga balai mela eno yanga hawa pi yat haki tem jong ka jing dum jong ka pop ngin yo sngo kumba sngo David ngin mat kumba mat u David haga bak jing dum jong ka ta ka tem langa tem ka ba dum tam ngin sngo kumba u bleiru dan shu kumba u bleiru dan shu ngiru ngila banton ka por ka bangila yat leng ba kum ne haki jing yat lenti jongi ngila ban perkat bau blei ola eno yangi lesingila ban sngo bakane ka jing perta jong David haga sam ka ba ar ka lunong ka khot ka baningkong ka bang u blei jonga balei mela eno yanga ni sngo bakane ru kala de ka jing im jongi namar ngila ya hagi tamba dum jonga pop hanai ka ba sai kadar nang ni ka long ba une unong ap lang brot babha u kwa ban pen pai pat bat ban pen thamai yangi ko mau David kan kat khot ka balai ka bang la ong bat ukwaru ban pen khia yegi jing pai den ki jongi ma ko ban thu ko we ka jing thu sa phang jong we nong tem uba start la ni nong tem bela uba start pa u da let kai ka yeng jong ko we na ki parlok jong u bat on la shong ka kamera barulai i baga don ka we ka bela ka bala bu malu mala ha kata jaka ka bala rim ka bala ijot barula keli ye kata ka parlok jong u kani ka bela kadang long ne am bantem
kata ka parlok kalau ong kani ka bela ka bala rim palat ka bala jot ka bam dondor su ki sai ki omlong su bantem orang pisah bangan sim bangan peceka ka ong pila ban sim bat kalau ong yu kat ba pidang peceka tu ka jing tem ngan lech ban kre jing bam naga benta jong pi kala mi nak ta kamera utau nong tem bela ubastat ula sim ka ta ka bela ula pen khojeka kala jabo hadu kata-kata namar ba kalong ka rimba ula pen bet ye kiksai ke bala kenriang baro ula tiun biang ye ki bat onda ula tiun la pen bet bha namau du nong tembelau bastat ula tem bat kala mi ka surga bat tiang bat ka bang hadu kata-kata kat ba kata ka breu ka parlok tu kala mi ka kamra ba set kala wan kala keli nai ka mi kata ka jing tem uang ka mi naga ne ka bela ka ba pila bread mapi kabang kwa ban ong kalong para bangej ba e chonga let se ngiru ngila ban long kum ka ni ka bela ka bala rim ka bala jaklia ka bam dan sur jing tem shu bala lat kiksai jing im bat kiksai ka jing ade bat ublei ngisngo bangim don dor shu tang ban shu bread bet bat bam don dor shu nalade ngila do no teng teng wat eka man ban im hagi gentien mentang ala ban ong ngila yat lengba ka spiritual lockdown la khang talano ye ga jing im bakan jaman sim jongi haga jing ade ka babat ublei ngisngo kumba ublei sngo sho yangi bat le sing ngila ong kumba ong debet kumala ong menne ngila perta ublei jonga bale mela eno yanga ngila ban yat lengba ka physical lockdown ki jing pang chongga jing im ki jing shep ting ye ga jing pang kila long ka jing khang tala lani ka lockdown ye ga jing im ka ba kemen bat ka ba suk chongi ka financial lockdown ka jing khang tala wat ye ki jing kerkhu haga kamai gaji ka jing kerdo kawan tiet jing khang haki yeng jongi man kasngi bat ki sai ka jing kerkhu chongga jing im kila kotlot baro ngakwa bani thu ipi para bangej ba e chonga kumbale uneu nong tembela yakani ga bela ngila ban sha bau nong aplang brot ba bha jongi uchi suru on pen khoj yapi on pen thamai yapi on pen bet yakik sai jongga jing em baro pala kenriang on bat on riyapi haga tiga man bala mong bat bala sanar jong mdei tangkata on pen pai pat komau debit on pen thamai pat bat on weng no lani on pen pat no ya kita kitala bala khang haga jing em bakan jaman sim jongi kitala bala khang bangim yo sho ige jingker khu gi jong blai ge jing em jongi kitala bala khang ye ge jingker khu gi jong trai haga jing em ba man na singi bala kinsha ba un tem ye gi sai jong ga don hot jong pi on pen mi biang ye gi sur ba tiang ba kemen naga jing em jong pi ula ban le kumta une unong aplang prot ba bha ubau debit ulai thu ula ban le kumta haga konteks jong ga testament ga ba thamai uneu jisu ko bangla ong ga ba sedang obala sha halor jong ga ding phna ban thau thamai yanga badiapi bat ngakwa banong para banget don ki bala sngodo jeng kriman ki bakum kini ki por ki ong hato kata kala banlong ngani thoi pi kala long yo debit nak ki jaga phlang bajar ngam nak ki rot bajai jai shaki jing dum bashar khai ka them ga sarngeu jong ga jing yap o blei ulapan phai pat yo o blei la sha shem la sha baun yap haga taga jaka lani ka them jong jing dum hane ula pelajo ka tien ga jong blei ka ong ladang nginget baro kalong kabala baru blei baro kalong kabala baru nong aplang brat jongi para banget all things are possible with God ya royu try baro kalong kabala baru blei jongi baro kalong kabala bat uni nong aplang brat bobha ubangela ya pule menta baro kalong kabala baru Jesus Christ. Nak terang kuat ban penkut ini khubor ke bang ong.
tongin sya sa sisen pat ba unong aplang brot ba bha ba dap daga jing et ba shlei un ta un pen bet yagik sai ka donut jongi bat un yo ban shong ha ka donut jongi bat unong utrai jong ga jing im jongi ladang ila sya kumta ken sa mi biang ki surtiang jong ga jing im ken sa mi biang ladang in sa syambiang yagi jaga plang ki ba jerngam ngin sa syambiang yagi waum ki ba jai jai bat kerpang ngin sa yomat yaga jingim ka ba bom jukut ban nga kwa ban pen kut daga banga ong tongin ong gomong u debit haki por barok jong ga jingim u try u long unong aplang brot jonga u bleun kerku naga benta kan ga jing slot ga tien ga jong blei ngine pendam ga jing duai bat ngine penwai no ortat yaga ni ga jing sekri jongi tungin duai lang ni ko por ko pa jongi u ba peneng ngila aingo ya me ko try naga benta kani ko por ka kodor ka bangila yo ban penlong kani ke jinga seng ko try bat ki para banget ka balang apa pentor ngi aingo ko try ke non kat jo me na ro bastang bat ka pangan ka khubor ka balak kren ko try sa phang jong me unong aplang brot ba bha ko try be jonga oba pet om tang ke lang brot ke ba ya ka lenti ka ba pet an lu ba dap daga jing e kerpang ye ke lang brot ki bala sakma ngaduai ga ni ko pola dadon ke lang brot ki bala sakma naga mon ga jome naga rupat ye ki ti basbun ka jing he ki ba kner ke jome ko trai ban ra ye ki ban khot ye ki ban kedopat ye ki ko trai ba e jonga ban pen khia ye ki jing mong ka jing em jong ki ko trai ba e jonga ban pen syai ko trai haga ta them ba dum tam ka ba kela ya leng ba ko trai ngaduai ko trai ka jing pelat ka ba kerpang jome ko trai lara ki bor jong ka them ka jing dum ki bor jong ka them ka pop kela te ki parap nge ki parlok ki basngap ki ka jing kren ko trai ngaduai kerpang ha ka teng ka jong jisu o balong nong aplang rat ba ba ye ka jing pelat ye ka jing pun prano ye ki tala jong setan ki ba khang ye ki jing ku ba kan jablai ha ka jing em jong ni bat ngi duai ko try ye ka jing alam jong me ye ki para banget bat ki parlok barok ki basngap ye ni ka jing kren ha ki jaga plang ki ba jerngam bat ki wa ki ba jai jai ken ya rengkat bat me unong aplang prot ba ba agar teng jong jisu bat ka bawai no to ai ba ka jing e ba jong bleu pa ka jing ai jong jisu kris lem ba slok ba thiang jong man se ma khoi ki ni ki jing ai ki lai hu blei kan lo rengkat bat ngi ki para banget ki ba don ha ka jing sekri lemba ke rukhut ke badan hangnia ba keleng ka prathai nadu manta stu ke bom jo kodro amen